Ki Kurbah ka Bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Phlim ka ban sami Thymmai balashna do ba Pradip Kurbah ka bal ai kerteng moon kala sha jiet ban Rung ha ka Asian Project Market jong ka Busan International Film Festival. Kiladan hadu saus pa san teli gi Phlim na gi sau teli gi ri gi bala thep kerteng na benta ban yakun ban yo Rung ha ka project nrei na pedeng gini la jiet tang live ho teli bat ka Phlim moon jong ba Pradip Kurbah ka dei ka wei na pedeng gita gi bala sha jiet. Uba Pradip un sedang menring ya ka Phlim moon harengkat ke jingit reilang bat ka Hello Meghalaya ka Shivan Arts bat ka Kurbah Films. Hagane ka Phlim on lam khmat dakiting shop ki puran ki bapau kum u Albert Mauri u Marvin Mukim u Anvil Lalu u Jite Sharma bat ka Baya Marbanyang. Nagabenta ki weipat kinong ak kan sadon ka audition kam hadin. On sedang menring ya ka Phlim mentahi ka ayam telang. Ya ka khana jong ka Phlim la tho do Pradip Kurbah bat ka Paulami Dotta. U producer Shankar Lal Goenka uba la don bentalang ban penmi ya ka Phlim yodo unya trailang hagne ka Phlim bat uba Pradip Kurbah. Haga Busan International Film Festival ka Asian Project Market kadai ka bahe ha Asia haga baga plelat bat Iron Sanru ya kinong sna Phlim batbit harengkat ka jingyarap pisaru kenang bakin la ban sei ya kisap jongki. Kani kamdai ka sin ka banengkong ba ka Asian Project Market ka pediang ya ka Phlim jong ba Pradip Kurbah namar ulai yo teng ya kani ka lat house name arhajar arpho ha ka bala jiet ya ka Phlim hal lengka beneng leng ba kani ka project. Kumban sipun kan mau ba uba Pradip ulai yo ya ka khusnam Kim Ji-seok Award ha Busan house name arhajar khat khandai bat dangshen ulai yo ya ka best film bat best director ha ka Moscow International Film Festival mentaus nem arhajar arpusan bat ukermen ba kani ka Phlim moon mentaru kandai ka Phlim ka bala ban pun urlong kat kum ki jing ang not. Ya ka Asian Project Market on penlong nado ka arpo hado ka arpulai tarik unailor arhajar arpusan habexco ka badai ka International Exhibition cum Convention Center ka bahetam ha Busan South Korea. Wat penleno ya kani ka kabu ki sopti ya tho ki babha bat shongdor nadu sao po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti ya tho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai sao lai hnriu san pra hinyo lai pra